Kakasi Student Union hakasi thodieng kalong baka school ba ni hu kamdei satia ka kunhun watbnia kabalai loi bantoket halo ka jingpei kitop set jabo uranium hanong ba jenren bat KRB kabami nangtai. Haba kremba President ka KSU Southwest ka Sales District Samla Forward nongrem uong ba kilingo banyo i ba ka sarkar kapha da ka University sarkar banni watbnia halo ka tei ka jingpei jong kitei kitop uranium. Utei unong ilam ka KSU lo ongru ba kemi hap satia hadin ba kiyo jingtep ba ka sarkar lengbau Chief Secretary ka jela UMS Rau ba ka sarkar ka danjing mud banpha ya ka Indian Institute of Technology Gauhati bat kanihu banwat bnia. Katkum ka jingong jong u nakaseng kikwa ba ka kenhon balai banwat bnia syakanong ba jenren kidei ban long ki kenhon lai lut bam syate ka sarkar lani ha kinu kinu ki kenhon ba kersan da ka sarkar. Te habadai bat ka jumbo jumbo sarkar ya kan ihu mengi menen i menen ba ba sekretari ru la pentet ba na sarkar ka atung ngi hu nom ta ban ngan le berkan studi kan ya pada ka tu jing lik ki coordination tu ka jing lik jing itu thanks bat ka jing like jong tu RB badan tu mo na galang jing kum ka sang ni dan no pedang di atatin ni mara ya kan ihu namarangan si hello Hai. namarang ngan si tu ipi ba nado kisnam ba machwa na kalang je kan ihu kata nado ngan su anuksa snam arjar aratu hadu arjan riuru kile abre ba kan ka baseline environmental survey kalang je kan ihu ga itu ki por bat kaba lengo kalong ba itu por ba kile e kataro ba kile e kata kalong ba la fon ya kata ka research ka ba nakalang kan ihu gale da kan ka Department of Atomic Energy berkatu ka Board of Research in Nuclear Sciences gitu. Jadi kabang itu ba ka study kalong ba kaba kan ihu gale rahaya yaki da ka BARC ke BRNS gitu berka Department of Atomic Energy berka purpose kalong ba itu por kalong ba na ka bentaban yo ti uranium te haki senen ki balak de pru ni se I na por banagalang kani hu bisa work hand in hand bade bat kani ka BASP na ta ka UCL AMD te ga jing pha ju so karen hu te kan da don je fair na ka ba ka pha AMD UCL nam ta ban tadi ya te ba jing jang tu hai te na galang jing ton ga jing raten ni ga jing pha kani hu mata namar ba ka long thik ba pha ya ka UCL ba AMD nam ta ban investigative ya ka tu jing jang tu suggestion ga jungi golong ni mo tumba naduk bastang hi nagala jungi ni ekstrem na bade independent agency ni independent agency ka government ru ka kran na bade kata ki independent agencies kita te ka jing kwa ga jungi golong ba ka government ka dai banthung ya ka kan hon la ni kala ban long ki ru simet ru bala expert ha ga ni ka banta ki bomdon ka jingi dai e government ngai nani klang ba ninyo ya kata report ka ba la ban sanya kai reng ba ong menta la ki wan ra ya ki university kan berkomunikasi ke government ru ka kwa ai banti wadi uranium te kum do kan min la sanya ban la la piru kum ba ja ni hu golong ba ki pan kam ri hu ya kan hu ban le kum ka research center na ta kum no ban kanang ba nagalang jo astra government kanang jo ka UCL ka MD ki yo lat banti uranium te ga jing kwa jing government golong bar ka dei panthong ni te gi blu ba long la lo ki blu ba kila bandai ki resimet kila bandai ki ni agency ru to ba gem don ki bom don bantai bom don je dei ba kono no bat ka government na kalong ka sarkar jalana ka sarkar India kai kanang bagin la ban yo ya ta report ka ba la ban sanya kai mar kumbang itipi ha khlai trek ni la bat ka jing lai jing kena terjung mentau benar nilai tu ba senang nombak janren bat ka jingla jingi tu por kamdai bungi sulai tamangi rengi don ru bramli tu por pagi don ru bat ka jingla bat u golong doli don ru tu bitiar bantau ya ka jing ha bade ka radiation te ka ga bungi lap tu ni hi bi ka don hi ka jing laj jo tu kal RB yang tu bar ka ju por ni ru ka don hi ka jing crack la ni ka jing pain no jing tu ki thanks ki ba thep ki je clear uranium mak tu jakari dan nagalang jingi kalau ni lada kumba ka government ka kran na bade ki independent agency ni ru mistake ya ta ni kwa government ru pakan stick be jakata ka ba ya ka ba ka kala da ong ai de lada government ka pha ta ki bro go kum ka ni hu ka bala don je dai lupa na ka ai ka bangilap system balai kalong ba kata kamut ba nagalang jingi noma ban priang
ya kanu kai pot ka mi na ki naga ni hu la ni kinu gunu agency bang itet ki dong ge dai government nagalang jugi galong ba kumbangi persa hi ngino pedang hi kita report dari bat ya kata ban ong bang in saya penbaik rai tanggawai galong kata kapha ru kadi bantung sakoi kan hun ka ba dom tang ibu ba don gibre ba lai loi ki bom don kanu nu ka jing sa pe sa kum government ki bom non kanu no ye dai ba ka yusel ni md ki bom sam na sim ni ki research ki ba ban february ka uranium mining activity ka thì cái government cái đây bằng thung lên sa cái cái đây bằng thung sa cái kan hon lagi do rồi bằng ông bà tăng ya kan hu to dingi dal cái long ba ina ma bằng preng bằng haban persa ada la kalong no pom do